Te bad katba ha ki film Khasi kan, ïong ka jaitbynriew jong ngi, ka mut pa ba u shynrang ïa ka kynthei, pa ba u actor ka actress. Te balei pyneh. Phi tip, nga ngan ong ïa phi, kam dei ruh kumta. Ha ka jingsngewthuh jong nga kan, wat, nga ngan ong ïa phi wat ïa ka kmie ki khun jong nga ne nga ngam leit tyrwa. Namar balei kaei kaba ngi dang ïalang samla ka dei ka por te ba ngi nang khih mo. Nang khih kumto ka mut i bang, oh, itynnad kumto. Tang ban da la man ne la sa pynkhang em, ngan ong ïa phi la isih ruh di baroh khoit ki kynthei. So. Te ka jingmut ïa ba dei haba ong ba dei u rang tyrwa. Kata ka dei tang ha ka jingsngew jong kata ka jingïalam bakla jong ki briew jong ngi. Nga ngan ong ïa phi ne, ynda ngi la kut ne, ynda ngi la kut ïa kata ka jingthaba rong jong ngi ne. Ha kaba kut ne ka sa wan hi kaei kaei ha ka jingim jong phi. Kaba dei pat ka jong phi. Rang tyrwa. Kata ka mut long kata ka dei ka jingpyrkhat jong u briew te haba u shna ïa kano kano film, ym dei ba nga kren beiñ. Tangba ba shna ïa kano kano film long ha ka jingshem jong nga shimet hi ne ka long kumne. Ba ynda haba nga ngam don jingïeit shuh ne. Ka wan hi. So, ka wan hi te. Ym donkam ba leit tyrwa, ym donkam ba leit wad. Namar kaba dei hi ka bynta ka jong U Blei ne. Shisien ba u la buh ïa ngi iwei iwei pa iwei ba ngin ïadon arngut ne. Ka sa wan kaba dei. Te katba ngi nang leit pah ne ngin shah shet de. Ka sa wan peit ïa ka rang tyrwa. Kata ka mut ka dei kaei ka, kata ka. Te ba dei, phi la shah shet teng na mynshuwa. Ba dei halor jong kata kan ba nga kren ngan ong ïa phi, ngan ïathuh ïa ka real mo. Ha ka por ba nga shah shet ngan ong ïa phi ne. Nga la dih kiad nga kumba nga ïohi ne balei nga jaw man nga peit ne film. Nga la shah shet nga ruh mo. Nga la shah shet ngan ong ïa phi. Adi la nok bha, da la nok em. Te ha kawei ka sngi ka mut ki hikai choir to nga pat shadien i mei ong. Me wan naei ne kumne. Te nga dei. Naei phi. Balei ka bit ñiut kato ka ïohi jong me, kato ka jaket jong me. Mynno phi. Ale ne la shadien ne ha. La shadien la jan kalon. Te hadien ang su lehrain namar ba i don i mei i pa ki peit TV mo ïa nga mih shabar. Nga mih shabar ka mut nga leit shong sha kyrpong. Te nga shong sha kyrpong ne, la shong sha kyrpong de ne. Nga leh kumno. Te i mei la wan rah la ka dieng, la ka dieng thla leh mut bom nga, ïa ong balei me la khlem rain mo mynta me ma mei nga dih dud nga suk ai. Namar balei ka dei ka real. Hadien ba dei la sa sneng sa khraw i pai. Balei me sa dih ka dang dih khun. Namar ka la ïeit ka la samla nga dih siar ma ïohi te mei ka dur jong ka. Nga bam jar ma ïohi te mei ka dur jong ka. Ka daw bang nga bam jar. I mei ong balei kat kane ka rta jong me. Ha? Shibun ki syntiew ki dang bun. Me pyrkhat don tang kane kawei. Nga lap ka jingsngewdom em nga ïa kita ki dur ba la shon bang khoit nga khap la ka jong. Nga thang ïa ka dur jong ka. Ha? Nga thang ïa, nga thang ka dur jong ka. Ba ka ïa tang dur la jong. Te kane baroh khoit ka dei kaei kaei kaba ki kmie ki kpa hi ka donkam ba ki khun la jong ne. Ym dei haba u leh phylla, i pher leh phylla ka mut u khun, u long u dih u bam u nongtai, u kylli kane ka daw te. Long khnang ban lah ban pyllait te. Te teng teng long ka jingjngai jong ki kmie ki kpa, na ki khun ki kti ne, ha ka jinglong samla hi ngim lah biang re. Ngim lah biang na kata ka daw ngi jot. Teng teng la shah pynjot na ki kmie, ha ki tu ki ba ïeit ba thoiñ, kita ki ba ngi ïeit. Te hadien pat de lada ki kmie ki kpa ruh ki ïeit ba kin leh ha la ka jong ka mon, ki kham kylli ka daw. Te ka nang pynjot shuh shuh ïa u. Te na kata ka daw long kaei kaba nga shem ïa lade em na ka jingim ba shisha jong nga em. Te nga ïathuh ïa ki briew. Namar balei ba kam dei tang ba nga ngan tip ha lade mo, ngan buhrieh ïa ka. Hynrei nga kwah ba ki khun samla hi barabor ngan ong ïa phi khamtam ki khun shynrang mo. Ki khun shynrang jong ngi hangne khamtam ki samla jong ngi ne. Ki kmie ki kpa ne ki ïeit ïa ki khun shynrang mo. Oh, shynrang ba la heh, ba la sngewthuh hi. Hynrei na khot ïa baroh khoit ki khun shynrang ba kin ïa wan peit khnang ïa kane ka film. Namar ba ka jingwan peit jong phi long ba phin ïohi ïa kaei kaba la jia shisha mo. Te kane ka jingring dur jong director ïa kane ka film ruh u ïohi kaei kaei ka real life mo. Ka real life ka jingim kaba ngi im. Te na kata ka daw. Ang kata ka por ngan ong ïa phi ka rta imat ka nang dei kumto hi 22 snem kumto. Kata ka por hi. Te ngam pat sngewthuh bha namar ngam pat skhem ha ka nongrim. Te don teng teng ba ki ha ka jinglong briew mo, ka jinglong samla jong ngi teng teng ïalang palat ba ïalang don kiba ïeit, don ki kynthei ba ïeit ïathoh noh. Te kin ong ïathoh noh. Te haba ki mut ban ïathoh, te nga pyrkhat ïa ka kam te. Lada nga ngam pat don ka kam kaba biang, te kumno kein nga ngan ïathoh. Te ka donkam beit ïa ngi ba ngin pynskhem shuh ka nongrim kein, namar ngi hap kit lyngkor, ngi hap bah lyngkor te ka dei halor shuh kata kein. Te teng tong tang ban pynhun ïa ka samla ka mut leit lute ha ïing pan na i mei. Te kane kam lah ban pdiang mo. Te teng long ka ïalam bakla te.